Halo perlok te hakane ka video ko bamta ngapri ang spa biang IP sakane ka video ka jonga te hakane ka video ko bamta te ngakwa ban hikai IP kumno ba phin forgot lada phil aklet yo password jong ka gmail ka jong phi namar ba ka gmail ting apidon kam ko bang akran hakane ka video ko bladap te kumno ba de ba phin tip yo password jong la jong nang ba let's say phi hapan kan mau ban pe yo gmail la jong but kumno roben forgot lada phil aklet yo password jong gmail te mentang ngan beda ka screen recording ba phin page but shwa bangan poisa kata ka benta te kumba ngaset pen kan mau phi te kiba dang thamai te gi sumha kan mau ban subscribe ke ka channel nang ba sibon ngang la ban penmi ki video ki kai phi te ho jele se wala dang bun kam ro teng te yakta kebang bun kamro te khat bala ngan persiang ban sina video te khnang bang ngan ai ke ji kai phi ba phir phin yo ke ji mentoi te mentang ngan lek bit ngan pen ino direct kumno ba phin page yo password ku jong phi te khnang ba phin kan mau la ni phin tip no yo password la jong da ka ba phin haban lek kumno te ha kan ke video ku mentang ngan hikai phi step by step phi page ba ho kedan ka to ne produk yang ba ngam itu ba ya ki video ke bang hikai nambar ke kadau ba phim itu ba kadau kalong ba phim page ba phi page da khliat phi stop no la ne phi next no channel pin phim page lut na do ba sedang ba hikai nga ta kadau phi phila ban page ki le se phi page dang mar siteng la ne ha ka bakut ta kadau ka penong phi ba phim sotu te ndai la phi page step by step nambar bang la da hikai step by step la pen i da ka screen recording ngis kem ba phin sotu ba omdon we ba khlem sotu la da usngap la ne upej ba te ka kadau ka we kadau ka ba phim sotu la ne phim tip ba ka mod kadai ba phim sngap la ne phim pej ba ya ka video ka bang hikai namar ba sin ba phila pe step by step namar bang la hikai step by step te phila de ben tip te menta tong ni le no ngan ai da ka screen recording ngan pen yar tan ka screen khna ba phiru phin suk te menta mo ngan le direct pe na ka play store ke jong phi te phin click be hne te hangne play store click be open be na play store mo te phin play store te hangne jorong phi ma hangne jorong ba don kane ke jonga phi ba tho el hangne le ne jong phi kan ai bi ka gerteng bas dang jong ka gerteng jong phi te phila i be hangne phin click hangne mo te enda phila de click hangne phin i hangne manage your google account click hangne te enda phila de pli hangne phin i hangne mo kala mi ka gmail ke jong phi ka profile info nang ta ka change password le ne ka Google password bo security and sign in te pin click be hane security and sign in te pin click hane anda pin click hane pin ai hane ha po scroll po mo scroll te pin i se de po de hane password pin i hane mo password and pin i hane last change password kan pin i khado ep ha ka kado trick ba phi change khado ya kaneka password ke jo phi te andre pin ai be hane ken click hane change password hne mo password balas mo pan ai password de te ya app number pakan ro ka slow te hangne page kala lecha kne ga yu app khndiat number ba password ni don kam bit ban tip la dai ha ka gmail page hangne automatic kala pha click ep ban pha ban dap hangne new password la ne confirm a new password phila ban ai da password ba thmai ki jong phi te number password thmai ba phin sap kan ma no teng haswa ban poi ha kan ka banta kan pha ip ban pha verify da ka fingerprint la ne da ka lese da ka password ke jo phi ha ka ba phi pli ha ka mobile ha ka phone ke jo phi te pe ngin bak khdiat ngin i sa ne pe pade sa kan ka phin i hne jorong mo kan ka two step verification phi don kam ban on ya kan mo kham tam na kam ta ki to hi perlok ki ba kamai pisa na ka youtube le le te ki don kam ban on ni kan tenga thrai phil su thu makum no ba phin check your password ku phi te dak ba phile kum ne namar ba kane ke video nga thrai kala shai te ngi scam ba phila su thu ba te kum no ba phin check your password jong ka gmail ke jong phi te ngamda bun tin shu ngan pun kun kane ke video te la da na pung jong phi ba khram par su thu te nga thrai phin sa comment la ne phin sa page ba kane ke video namar ba la da page ba phila su thu te tang kane ke brisbon